Ka pom ka bym don nangne na khmat, ka bym don thliew. Shisien pom ka synreit da dien kata ka um. Sngewdei paidbah kata. Synreit da dien kata ka um. Ka bym mih hi kata ka um. Kita ki dei ki jinglong jong ki nongïalam kiba ha khmat ki jong ngi kiba kam ïa lade ba ki dei ki nongsynshar jong kane ka ri. Dei na kata ka daw ngi da leit sha u paidbah ban pynsngewthuh, ban ong ngim kwah shuh kum kane ka jingjia nangne shakhmat ba kan dang ïai jia ha ka jingim jong ki nongshong shnong jong kane ka jylla ka jong ngi. Namar ngi da kwah ban ïohi ïa ka jingkiew ïaran jong ki khun jong kane ka jylla ka jong ngi. Ngi da thrang, ngi da angnud ba kan don noh ka jingkylla. Bad dei na kata ka daw ha kine ki sngi kiba mynta ngi ïohi kat shaba leit u paidbah u mih u tuid, la pynshlei ïa ki jaka haduh la pynklua ïa ka jingmut jingpyrkhat jong kiwei pat ki political party. Hato kane ka dei ka, ngi khlem ai, kumba ong ïa phi, ngi khlem ai ei ei ruh ïa u paidbah. Namar ngi leit da ka lynti kaba beit, ngi ong ngi ruh ngin ym shim nano nano ruh. Namar balei? Ha kaba kut ngin shah teh mraw ma ngi. Lada ngi ki nongïalam shah teh mraw, u paidbah lei u la long mraw lypa. Dei na kata ka daw ngi pyllait ïa kata. Ngi ong haba u paidbah u kyrshan ïa ngi, u pynjop ïa ngi, ka mut ngin trei ruh na bynta jong u paidbah. Dei kata kaba la rung ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki nongshong shnong ka jylla jong ngi. Ngi i ha Mawkyrwat mynnin, ngi i ha Rambrai mynne, ngi i ha man ki jaka mynta kat shaba leit bthei u paidbah. Hato kane ka dei ka jingleh jong ngi paidbah? Ngi khlem leit ban pynbieit. Uta uba ïohi ïa kaba rieh kaba paw, ka dohnud ka jong ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, u pynkynsiew thiah ïa ka jylla jong ngi baroh kawei. Dei na kata ka daw kumba la kren shakhmat na i nongkren iba nyngkong, ngi i ba wat ki khyllung ha u pah beit. Nangei kata, balei ka jia kumta? Namar ka don ka connection, ka don kata ka divine connection lane kaba ngi kren ha ka ktien nongwei, lane kata ka jingïadei ba maïan Blei. Namar ki dang dei kiba hok, kiba khuid. La tieng sa ïa ki khynnah rit bym dei ban pynroi, ngi lah sa ngi ban pynkabum, ngi shu ïaid. Tyngkhat nga leit ha ki shnong ki thaw, shu halla la ka halla prah. Nga khlem ong ma nga ïa ki shnong ki thaw ba ngan sa wan ma nga. Nga kylli ïa ki khynnah, phi la tip ne ïa ba nga wan? Ïa ong em, ïalehkai. Ba shu pyrta beit la ka pyrta ha u prah, namar balei? Ka don ka jingshngaiñ, ka don kata ka jingpynsngewthuh ba maïan kaba na lyndet. Namar kane ka ri nga ong ka dang dei ka ri kaba tip briew tip Blei. Kiba bun ki dang sheptieng ïa u nongbuh nongthaw ba ka dang don ki jingduwai ha ki shnong ki thaw. Ba to ngin ai thap ki jingthap kti kaba khraw na bynta jong phi baroh kiba la angnud ïa ka jingkylla kaba shisha naduh ka dohnud ka jong phi. Dei na kata ka daw wat ma nga ruh nga don hapdeng jong phi, nga la ïeh ïa ka kam ka jong nga. Ngam dei shuh ban don ha ri India. Wat hadien kaba nga la rem, lada ngam kwah shuh ban don hangne, nga la don sha kawei pat ka ri. Hynrei nga khlem jied ïa kata ka lynti. Nga dang ïai jied ban don ryngkat ha syndah ha syndah jong phi ban long ka jingkyrkhu na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, khnang ba ngin dang lah ban pynmih shuh shuh ïa ki khun samla kynthei bad shynrang ki ban mih shakhmat, ki ban nud ban len ïa lade, bad ki ban nud ban ïeng ha ka hok bad ka jingshisha. Kata ka dei ka jinghikai jong ka Voice of the People Party. Namar phi tip ne em ko paidbah, nga ngam ju don than ha ka jylla la jong. Namar nga pule shabar. Ka jingshah ibeiñ ka jylla ka jong ngi ka la biang khoit. Ym don ba kheiñ snep ïa nga bad ïa phi ba ngi dei kita ki nongshong shnong jong kane ka jylla. Bad ïa nga la kheiñ ka riewkhlaw haba nga don na kiwei ki sorbah jong ka ri India hapdeng kata kawei ka jylla kaba ngam kwah ban shim kyrteng ïa ka. Ki ong la tip ïa ki nongshatei kum kita ki riewkhlaw. Nga ong em, ngim dei ki riewkhlaw. Ngin pynsakhi ïa kata ba ka jylla Meghalaya ka jong ngi ki don ki riewproh jingmut jingpyrkhat, ki don ki riewstad, ki longïing kiba don burom. Balei la shah kynnoh kumta? Namar na kine ki 60 tylli ki constituency ym dei ba ithuh. Katno nga rah kti paidbah, mano ba ithuh, Prime Minister ba ithuh ïa phi ha kane ka jaka. Rah kti nangne paidbah, nga kwah ban ïohi. Don ba ithuh ïa phi nangne? Ïa nga ruh, ïa nga ruh, nga ruh ym ithuh re. Namar balei? Ngi dei riew paidbah. To tip ïa kane paidbah, shuwa ba ngan kren kum ka nongïalam jong ka Voice of the People Party, nga dei ka nongshong shnong jong kane ka jylla. Nga dei ka riew madan, nga dei ka riew paidbah kaba don ha kajuh ka kyrdan bad phi ïa ki jingeh kaba ngi ïaid. Hynrei balei ngi shah ibeiñ? Namar kita ka jingleh jong kita ki nongïalam ki jong ngi ki ïohi kein ïa ka dur ka dar ka jong ngi. Dei hangta kein ïa ngi ym don ba kheiñ snep. Ki ong khie leit hangtei jyllad thap tang da ka lut 1 lak ka la ïa liem lyndang. Khie leit thap tang kata ka lut 2 klur ka la ïa liem lyndang. Peit lada ka lah ban khyllie khyllie shuh. Kum kata ka jingmut jong kiwei. Ym dei ba ma nga nga ong ïa kata lane ka Voice of the People Party. Da u Amit Shah mo ba long uwei na ki nongïalam jong ka ri ka jong ngi uba hakhmat. U ong ïa kata ba ka jylla ka jong ngi ka dei kawei na pdeng ki jylla kaba bam sap tam. Nga ju ong, nga tharai wat u Prime Minister u jong ngi un ïam nongsalah nalor ka jingbam sap ka jong nga, dang kham palat kane ka nong Meghalaya se. Ong katba phah pisa kam ju dap katno katno ruh. Syrtok syrteng nangtei phah pisa. Ong nalor kata ka nam por ka jingjah burom jah ma ngi. Ong ka kham phah ïa ma kata ka central government scheme kam ju poi hok sha ki shnong ki thaw. Ong katba nga nga dang phah ka ïa dawa te na nga kane ka spah klur ka ïa ong ngi donkam ka surok, ngi donkam kata, ngi donkam kane, pynban da leit ha ki shnong ki thaw, pynlong kawei ka tournament, ka jingïalehkai, leit sam da ka boot, leit sam da ka jersey, leit sam da ka patlun lyngkot. Sa ong pat, paidbah ba Blei kynran ong ani, nga te nga sngewkmen ani. To ngin ai ka jingthap kti kaba khraw ïa une u MLA u jong ngi, ïa une u kyrtong ba ïeit ba thaiñ. Da wan ne ki khun kynthei mo, ki longkmie bapli Kynrad sngew ïeit sngewthuh kein ïa uta u MLA la jong ba la leh kane kane ïa doh ïa ïeng da u lain. Ban ïa kdup ban ïa kjor ki khun samla, ani ka jingkmen, ani katno ba ngi te phi kat ka man bad jingdon jingïalehkai. Ym ju don te phi mano mano ban ïohi ïa ngi, hynrei dei tang u bah jong ngi te. Nga ong dei hangta ki ngi hiar. Balei ka long kumta? Namar u paidbah bapli Kynrad um tip ba ka mut aïu ka jingjied nongmihkhmat. Tang kata leit ki candidate shimit shimit, aïu ani bapli. Sngewbha mo. Ïa une u kyrtong jong ngi. Ani ïa une u candidate ruh wan rung te phi ha ïing. Ngin ïaleh ngi da wan rung sa wei ngin ïa phiah noh phi. Da wan rung sa wei da don 10 ngut. Da wan rung san ngut to ngin ïa phiah noh san ar ar tylli ka vote mo. Namar la sngewbha te phi ni la ïaleh shitom. Da la ai lei sa kita ki jingai. Ong ani na lo bu la ai. Ni kumno kein, ha, ngin shu pynkyrtat ïa une, bapli ym ju don mano mano ban ai ïa ngi. Hynrei pawsi ko ki paidbah, ka dei tang ka jingpynbieit kumba la ong da i Bah mynne. Namar balei? Dei hangta u paidbah u kulmar ban jied ïa ki nongmihkhmat namar ym ju don nongpynshai. Hynrei nga sngewnguh ïa U Blei namar i Bah Ardent Miller Basaiawmoit ba i ïeng shakhmat ban pynshai ïa ngi ki paidbah ba ka mut aïu kata ka jingjied jong ngi ki nongmihkhmat bad kaei kata ka dor jong ka jingmih nongmihkhmat. Hynrei te phi ki khun kynthei ki mo ki longkmie jong ngi ki la shu ngop ban shu doh ïa utu u kyrtong ngi jong ngi. Hei MLA lane MDC ba don burom jong ngi ha kitu ki constituency jong ngi la saw sa ka ngap. Ym ithuh shuh namar balei ba la sngewkmen tang ba da ki klur shisnem ngi ïoh 2 klur tam ha kawei ka constituency. Bad ki don pat kiwei kiwei ki tnat kiba lada ka don ka jingtrei shitom haba ngi kren shaphang kata ka roi ka kiew ha ka jylla ka jong ngi. Ka mut ngi la kiew naduh mynno ba nga ju ong ïa kane ka kyntien. Lada ka don shisha ka jingtrei hok, ka don shisha kata ka jingtrei kaba janai kumba kita ki nongmihkhmat ki jong ngi kiba la dep. Ki ong ngi ïeit ïa ka ri, ngi ïeit ki jaitbynriew, nga ngam ju ong shuh ïa kane ka jingïeit ri ïeit jaitbynriew. Namar nga la thait ban sngap ïa kine ki kyntien, ïa kine ki slogan. Nga la thait, nga la ngiah. Nga ong nga kwah ïa ka kam. Nga kwah ba kata ka kam kan ngin sa ïohi kan dei ha ka kam. Namar nga ïa u samla ruh ngan ym ong ba lada u ong ïa nga, nga ïeit shi nga ïeit tangba da peit ki kam kim ïadei bad ka ktien. Phi mut phi nga dei ba bieit ne ban sngap ban shu ong, ong ngin pdiang ïa kita. Da lei lei ruh em. Namar ngi hap ban peit ïa ka kam kan sawa kham jam ïa ka ktien. Dei hangta ngi kwah ban pynshai ïa ki paidbah ba ngin ym shah pynngop, ngin ym shah pynbieit haduh ka sngi. Haduh ka sngi kaba ngi ngin sa leit ha katu ka 19 tarik kaba ngin jied ïa kita ki nongmihkhmat ki ban rah, ki ban long ki sympak ki symsoh hangtei hapoh MP, ha ki MP u jong ngi ba ngin phah hangtei hapoh Parliament, ka ïing thaw aiñ hangtei hapoh jong ka ri India hi baroh kawei ban leit ban rah ïa u kyrtong u jong ngi na ka Voice of the People Party ban pynjop ka jingjop ka nam lahduh na kane ka jylla bad ngin thaw ïa ka history na kane ka jylla ka jong ngi khnang ba kita ki jingshah ki jong ngi baroh shi katta kin kut noh ko ki paidbah. Ngi da thrang, ngi da sliang ban ïohi ba kane ka jylla ka jong ngi, kumba nga ong ïa phi, nga ong lada ka don ka jingtrei hok ha kane ka jylla ka jong ngi, ki khun kynthei ki jong ngi ki la shu dap, ki la shu kieng da ka ksiar. Kata ka dei ka nuksa kaba nga shu ai ba ngin sngewthuh. La shu kieng ksiar na khlieh ha kjat. Kata ka dei ka jinglong jingman jong ka jylla kaba ïeit ba thaiñ jong ngi. Kiwei phi tip ki jylla, kawei na ki ri hapoh Dubai kaba pynmih tang ka umphniang ban kyrshan ïa ka ri ka jong ki. Hynrei namar kumno ki ïoh ïa kata ka spah ba ki nongshong shnong shong thaw phin da peit hangta ki phuh mut ki phuh mat, ki phieng ka dur khmat, ki kyntiew ha ka rep ha ki bynta jong ka jingim jong ki khun samla. Phi tip da ki i ki la wad ki la buh mo da kita ki tnat bapher bapher ban leit peit ïa ki khun samla ha ki jaka, ha ki lain ki bapher bapher ki la dep ban pule. Ki leit ban phah sha ki, ban leit wad na ki ïing ki sem, lada ki tbit ha kano kano ka liang ki pynmih sha khmat, kim shah ba kin shong ha ïing. Namar kim kwah ba ka rta ka jong ki kan leh noh ei. Hynrei ko ki paidbah, hato don ba kheiñ ïa ka rta ka jong ngi? Ki nongshong shnong jong ki khun ki kti ki jong nga jong phi, ba une u khun u jong ngi u la 30 la 40 snem u dang shong ban hap ban bsa da ki kmie ki kpa. Hato kum kata ka longbriew kan pynim ne kan pynïap ïa u khun shynrang u jong ngi, ko ki paidbah? Ka dei kein ba kan pynïap ïa ki. Ka dei kein ba kin ïaid kat shaba phai, ki shu ïaid lip liaw kane ka dur khmat jong ki. Namar kum kita ki jinglong. Balei kine kiwei ki ri ki kiew, ka spah ka phew kim da don bun kita ki mar jong ka khyndew kaba ki lah ban ïoh ha ka ri ka jong ki. Hynrei ki kiew ha ka spah ka phew, ha ka nam, ha ka burom. Namar ki ïoh ïa ki nongïalam kiba skhem, ki nongïalam ki bym kloi ban ïapeiñ ïa ka sbai ka rupa bad ka jingim jong ki nongshong shnong. Ki long ki nongïada bad kim shah ba kiwei kin wan leh trai ha ka jaka kaba ki dei, ki dei ma ki kiba long uta u jingïada ïa u pud u sam u jong ki. Hynrei ma ngi balei haduh katne ngi jia long namar u pud u sam jong ngi u long ba rynghang, ko ki paidbah. Ngi ong ba ngi duk ngi jynjar, ngi te ba duk ba jynjar. Balei ngi duk ngi jynjar? Long kum katu ka top um ha ïing kaba ngi phylliew ïa ki um ki jong ngi. Hynrei pynban ngi la theh shi theh ïa kata ka um ban pynlang ha ka top, la ka long 500 litar ne 1000 litar. Hynrei ba ngi leit peit pat ïa katu ka Sintex lane katu ka phiang um, ngi ong balei kin kam dap shuh kata kata? Balei kam dap kane? Nga la dep pyndap, nga la trei shitom ban pyndap ïa kane ka um, hynrei balei kam dap shuh kane kane? Te mutdur ma phi paidbah, na ka daw aïu ka lah ban long kumta? Ka daw ka long ba khlem peit ba katu ka top um ka dei kaba pei. Te lada ka top um ka long kaba pei, phin da pyndap kano kano, hato kan dap paidbah? Da lei lei ruh em, kan ym dap. Ba kumjuh ka jylla jong ngi ruh ka pei ha u pud u sam. Khlem don ba khmih lynti, khlem don ba peit khmih mano, peit thuh peit ngor mano mano ïa kata ka jingeh kaba kine. Mynta ma ngi hangne ngi ong, o lehse ngi biang, o uta u MLA uta u leh kumta, uta u nongmihkhmat jong ngi u leh kumta. Hynrei lada ngi ngi biang hangne, hynrei balei ki lynñiar ki thie kiba sah sha kitei ki thaiñ khappud jong ka jylla jong ngi, ki lynñiar man ka sngi, ki shong sir thot thot ka dohnud ka jong ki, kim tip wat ïa ka bri kaba ki ki don ki jingring ki jingthung ki jingtep kaba ki ki thung ki tep ruh kim nud ban leit marwei, khynñiuh thot thot. Namar ym tip ba shibit da leit marwei wan phai ne da ka met ba im ne ba ïap ne. Kata ka dei ka jinglong jingman bad ki thie kiba don ha ki khappud, ko ki paidbah, ki dei ki para doh ki para snam ki jong nga, ki dei ka jait ka kynjah ka jong kane ka ri kaba ïeit ba thaiñ ka jong ngi, kumba long hangne hapoh Rangshynken, kumba long hangtei ha Shillong, ki don ka jingïadei kaba jan tam bad ngi. Ba nga ju ong ïa u paidbah ba lada kawei ka dkhot met ka pang, lada tang ngi shim phriang kti, shu buh ngi kum ot. Hato trai ngin shu sngap jar? Ne ma syn ot la khih tar ne em ka met? Ka dei ne em paidbah? Da ot i shim phriang kti jong phi, hato phi khih tar ne em ka met? Ma syn i ba ka snam ka la mih. Ngi peit ne em ki khmat ne ngi sngap ne? Ngi phai da lyndet kumne. Ngi peit te ngi shim phriang kti. Kumjuh ruh ka pang. I dei tang ine i shim phriang kti, hynrei ka pang ïa ka dkhot met jong ngi baroh kawei. Bad kumjuh ko ki paidbah, to ai kane ka jingpang ka jong ki ruh kan rung ha ka dohnud ka jong ki. Ngin pynwan ha ka jingim lada ngi jia ha ki jaka kumba jia ma ki. Kan long kumjuh ïa nga bad ïa phi ruh. Ka jingim aïu kaba ngin shu im, ngin tip kaban jia aïu hadien mynta ka sngi. Thiah da me kum nang da ïoh thiah. Khie mynstep ban leit sha Britain ka me don ba ki phew ngut. Hato ngi kwah ban im kum kata ka jait jingim paidbah? Nang phi hangne kam don ka jingjngai ko ki paidbah. Kam jngai, ka jingïapher ka dei tang 2, 3 kynta, 4 kynta. Lada ki thie ki mad, ka mut ma ngi baroh ngin mad ïa kajuh. Dei na kata ka daw nga ong ba ngi donkam, balei ngi sa dawa na ka liang jong ka Voice of the People Party, ngi kwah ïa ka Article 371 ba kan long ka jingïada, kan long ka stieh na bynta jong nga jong phi ïa ka bri ka khyndew ka shyiap, kata ka dei kaba kongsan tam, kata ka jingroi jingkiew. Kita kiei kiei kiba U Blei u kyrkhu ha kane ka ri ka jong ngi, ngin sa ïoh pat ïa ki tang lada une u pud u sam u jong ngi la pynbeit pat ïa ka. Bad kane ka Article 371 kan ïarap ïa ngi ba sa shisien pat ïa ka khaïi ka pateng, ba yn ym don mano mano ba lah ban mushlia ïa ka jinglong hok long trai ka jong nga ka jong phi, ka khyndew ka shyiap, la ka long ha ka riti ka dustur, la ki long ki bynta jong kaei kaba ngi kum ka jylla ngi donkam. Kata kan long ka jingïada ka jong ngi, ngin sa ïohi ïa kata. Ba kumba la ong, ba ngim kwah ruh ngi la ïaleh pyrshah ïa ka UCC lane kata ka Uniform Civil Code. Kaei ka UCC? Kane ka aiñ ka dei ban ktah ïa ngi ki riewpaid. Ba hangne ka dei kata ka jinglong kawei ka niam, kawei ka ktien, kawei ka thylliej ba ïa ngi, ba ma ngi ngim kloi ban pdiang kum ka Voice of the People Party. Ka ktien ka thylliej kaba U Blei u buh ha ngi, ngi ki nongshong shnong jong kane ka jylla Meghalaya, bad ngi kiba kren ïa kane ka ktien, ka dei kaba U Blei u buh kyrpang ïa ngi ka jaitbynriew. Kam dei kaba ngi shu long jar ryngkat. Hynrei ka dei ka jingbuh kyrpang ka jong U Blei, bad ka dei ka jingstad ka jong nga jong phi kumno ban pynneh ïa ka. Bad kata baroh, ko ki paidbah, ka don ka jingïadei bad ka shympriah kti ka jong nga jong phi, ka don ka jingïadei bad ka synshar ka khadar. Bad ha kane ka UCC ka jia aïu? Ba sha ki thaiñ ri khor shatei, ha ki por kiba la dep noh mynshuwa, ka long kumno ba ki aiñ ki kyndon ki jong ka ki long kiba shyrkhei haduh katta katta. Ba kata ka jingshit niam, nga dang wai ngin mane ha kato ka por, nga ngeit skhem phi la ïohi ïa ka video ba mih kito ki kynthei shit niam. Ngi dang mih na ïing mane, nga dang mih ma nga hangtei. Sha Laban sha thaiñ shatei. Ngi dang mih, u ïa wan ïarah da ka wait lam. U ïa wan bok haduh nga dang ïaid, nga kyrdit long ba rah mynsiem ma ki shu mih ki ha kata ka jaka ba ngi pynlong jingïaseng. Hla pok. Hla beit da kita ki slogan jong kita kiwei pat kiba ngim kwah ban shim ha ka shyntur ruh. La sngewthuh. Ngi kum ki nongshong shnong jong kane ka jylla ngim ju leit ban pynthut ïa ka jingleh niam jongno jongno ruh. Ngi burom. Ngim ju leit ban pynmushlia. Hynrei kine ki sang kata ka dei ka aiñ jong kata ka UCC lane kata ka Uniform Civil Code kaba la jingma. Bad kaba jia aïu? Ïa ki khun kynthei ha ki por mynshuwa, lada u lok u khlad noh, ka mut ki khun kynthei ruh namar ba la khlad lok ki hap da la thang ïa kito ki lok hangtei. Ki khun kynthei ruh ki noh lang pum ba kata ka dei ka riti ka dustur ba kin rynkoh lang ba ki ka dei ba la pynbor da ka society lane da ka imlang ka sahlang jong ki ba ki kynthei ruh kiba la ïap lok ki ban kynthih lang hangtei ha ding. Hato ngi pdiang mo paidbah ïa kum kata ka aiñ? Kine kiei kiei kiba kwah ban pynrung ha kine ki jylla ki jong ngi, hynrei ngi ong ngin ym lah ban ïapen ïa kata, hynrei baroh ngi i kam don ka jingkhih, ka pynlyngngoh ïa nga. Nga ong balei ngi long kumne? Hato kita ki nongïalam ki jong ngi kiba kam mil jong ki nongïalam, hato kim ïohi seh kane ka jingeh kaba ngi mad kum ka jaitbynriew? Ba nang kynthoh i Bah Ardent. Hato i Bah Ardent i leh aïu? I leit ban pynshai sha u paidbah ïa ka jingshisha. Ngi khlem leit ban thok ban shukor ïa u paidbah. Hynrei shu ïaleh ban pynhap para ma ngi. Uwei dang thap te, uwei dang rung jrok shi jrok. Nga ong balei kin kum kane ka jinglong? Nga ong to shu ngin pynsangeh kum kane ka jait jinglong kaba sniew. Namar ka jingbymhok bad ka jingbymman. Namar kan ym don te kano kano ka pop ba lah ban buhrieh. Kan ym don kano kano ka jingleh bymhok kaban buhrieh ha khmat jong uta u thaw ngi. Lada ngi buhrieh mynta lashai wan sa lap noh. Hato ngim ïohi seh ïa kita ki jingeh kum ka jaitbynriew kaba ngi pyrta la ka sngi, kaba ngi shong rit mynsiem, kaba ki khun samla ki kulmar? Bad nalor kata, hato ko ki paidbah, lada pynkylla noh ïa ka jaiñphong ka jong nga ka jong phi mynta, phi sngewtrai ne em paidbah ïa nga mynta? Hooid ne em paidbah? Kaei kaba pynsngewtrai ïa phi haba phi ïohi ïa nga? Nyngkong na ka riam ka jong nga ka dei ne em? Namar nga sem. Kane ka dei kata ka riam ka jong ngi kaba ngi sngewsarong kat shaba ngi leit ngi phong ïa ka. Hynrei da ka wan kata ka aiñ, ngi lah sa ban ïasari. Kata kam dei ka rukom riam ka jong ngi. Da la ïakhlad u lok ruh, la hap phong sa ka jaiñlieh, hato ngi kloi ban ïa phong jaiñlieh? Mut da hangne da la shu buh mut da ki khun kynthei jong kane ka jylla kiba bun, kiba la don, kiba ym don shuh kpa shuh ka ïing, mut shu phong shait lieh ter ter, mut kane ka jaka shu dap ka jaka ba lieh suda. Ka dei ne em paidbah? Hynrei ngim pdiang ïa kum kita kiei kiei baroh. Namar ngi donkam ban pynneh, ngi sngewshngaiñ haba nga ïohi ha ka por kaba nga nga don hapoh Delhi. Ha ka por kaba nga nga don hapoh Dehradun, nga ïoh, ngam ithuh ïa kita ki briew kiba nga ïakynduh. Hynrei mar shu ngi nga leit ban kren, nga leit ban kdup ïa ki namar nga sngewshngaiñ, tip balei ba ki sem ki nongkmie. Kata ka pynjan ïa nga ba o don ha kane ka jylla ruh kiba dei ki briew jong nga kiba nga lah ban ithuh. Kata ka dei ka jinglong trai, kata ka dei ka jinglong shngaiñ, kata ka dei ka jingsngewtrai ka jong ngi, ka jylla ka jong ngi, ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi. Dei na kata ka daw ngi da leit sha u paidbah ban ong, ngi donkam palat ïa ki nongmihkhmat kiban rah ïa kine ki jingeh ki jong ngi, ym kiban shu ïa kren kat shaba shen tang namar la tip ba kan sa ktah ïa ka pla shimet. Em paidbah, ha kane ka kynti ngin pynliem ïa kita kiba don kum kata ka jingthmu kaba sniew. Namar ngi ong, wat ïa kita kiba ïohi lyngba kane ka jingkren ka jong ngi ha kane ka janmiet ruh ong, kloi, ngi donkam ban phai na kita ki lynti ki bym dei, ngi dei ban phai pat sha ka lynti jong ka hok namar ka bainong jong ka pop bad ka jingbymman ka dei ka jingïap. Kumba ngi bet, kumta ngin ot. Ba nga kwah ban ïohi ïa ki briew, ngim don hangne ban ïa pynpait pynpra. Ngi don hangne ban sop ban spaiñ, ban sop ban spaiñ ïa ka jaitbynriew jong ngi ba ngin long kawei. Ngim isih ïano ïano, ngi isih ïa ka jingsniew. Ngi isih ïa ki kam, ïa ka lynti bymman. Ngi isih ïa ka jingshet shukor. Ngim isih ïa u briew. Hynrei ngi isih ïa kita ki jinglong ba ngi kwah ban rat dkhong, ba ngin bret sha khrai ïa kum kita ki jait jinglong kiba la pynjot ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, kiba la pynjot ïa ki khun samla ka jong ngi, kiba la pynjot ïa ki longïing longsem. Bad ïa kata kan sa urlong ko ki paidbah nongshong shnong ba ïeit ba thoiñ jong ka shnong Rangshken bad ka jylla hi baroh kawei. Tang lada nga bad phi ngin leit ha khmat jong U Blei da ka jingduwai ban wanrah ka jingkylla bad haba ngi jied ïa ki nongring kiba skhem. Ba ngan ong ïa phi, Dr. Ricky A J Syngkon, naduh ka jingpule puthi ka jong i, i long u briew ba la proh ka jingmut jingpyrkhat. Ha ka matric i wan shakhmat duh. Ha ka PU Lane ka class 12 kaba ngi tep mynta, i bat ïa ka kyrdan kaba shajrong. Bad naduh ki degree ki jong ngi haduh ka master degree ki jong ngi, bad kita ki double da master degree, lane ar tylli ki jingbat ïa ka master degree. Bad i la pyndep ruh ïa ka PhD ha ka economics. Ba long ruh nonghikai iba la noh synñiang sha kane ka jylla ka jong ngi la kumba 28 snem ban hikai ïa ki khynnah. Bad nalor kata, ym dei tang u briew ba heh ka jingmut jingpyrkhat lane ka jabieng, hynrei u long ruh ka jinglong ngi don ïa ka jinglong kaba lah ban shaniah. Ngi kum ka party ngi lah ban shaniah ïa i ha ka jingithuh ithaw jong ngi kum ka party ryngkat bad nga. Ngi ïohi u long u briew ba sngewrit, uba don ïa ka jingkitkhlieh, iba ngi lah ban shaniah ba ngin phah, lada ngi phah kumba ngi thmu ban pynlong, ban pynurlong ïa ka jingangnud, ban wanrah ka jingkylla ïa ka jylla, in leh ïa kata. Bad ïa kata ngin ym ïoh pat na uwei lane na kawei pat ka briew. Hynrei ngin ïoh na i Doctor Ricky A J Syngkon. Namar ngi ngeit skhem U Blei u la jied ïa i, kane ka dohnud ngi ïohi ïa ka jingsngewkhia ka jong i na bynta ki khun samla. Im hun, ïa la jong i la biang ka kamai ka kajih. I la biang ïa ka jingïoh ka jingkot ka jong i. Hynrei im hun ban shu biang tang ka pra jong i. Lane wat lada i la tymmen ruh, im donkam shuh ban khuslai. Namar i la don ïa kata ka kam kaba la kyrshan ïa i wat haduh kata ka jinglong tymmen. Hynrei im sngewhun ban shu shong ka pynkylla thiah pynkylla dem ïa i ban ong ngan mih shakhmat ban ïa ai kti kamon kti kadiang ryngkat bad i Bah Ardent ban pynurlong ïa ka jingangnud jong ngi ban wanrah ka jingkylla ban kyntiew ïa ka ijat jong ka ri bad ka jaitbynriew. Nga ngeit skhem phi kynmaw paidbah ba naduh ba plie ka assembly hangtei hapoh ïing thaw ang. Nga ngeit skhem phi lah ban ïa mynjur bad nga ba wat ki bym ju don mobile ha ki kyndong kynshrot kiba ïa pyndonkam da ki mobile kiba simple, mo, kiba shu ïa phone. Hynrei nga ngeit skhem ba bun pat hadien ba ka assembly ka plie, hadien ka jingjop noh jong kine ki san ngut ki MLA jong ka Voice of the People Party baroh baroh sdang ban ïa kwah ban ïa peit mobile, kwah ban peit ka jingïatai ïa u ani, ïa kwah ban don phone, ïa tip phone ban ïohi. Mo, kine ki san ngut ki leh ïa u namar balei ka long kumta. Ha ki taxi, ha ki jaka ïaid sha sha ïa mobile ïa kumne namar balei la kynmaw, la kyndeh duk duk ka mynsiem ban lano ïoh peit noh. Balei kata kumta? Namar ki rah ïa ki mat ki jura. Don pat de ba ong hana bym ju don ba kren. Phi ngeit paidbah ïa kata? Phi ngeit paidbah ïa kata? Ngim ngeit. Namar ngi ïohi te ka jingkhih weng jong paidbah. Naduh ka sngi ba nyngkong haba u Lat jong ka jylla u wan ban khlem burom ïa ka ktien ka jong nga, phi kren da kawei pat ka ktien. Ki saw ngut ki ïeng tylli kawei ka sur namar ngim lah ban pen ïa kata bad ka jaitbynriew namar ngi ïeit ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi, kwah ba kata ka ktien kaba ngi kren ki dei ban burom ïa kata. Bad i Bah bad ryngkat bad baroh ki saw ngut ki ïeng ki mih shabar namar ka khlem ka jingburom ïa kata ka ktien ka thylliej ka jong ngi. Namar balei katkum ka aiñ ka kyndon lah ban pyndonkam hangtei ha ïing thaw aiñ da ki ktien, da ka ktien phareng bad kita ki ktien kaba ngi ha kane ka jylla ngi pyndonkam. Kane kaba sngewsih ki khlem burom naduh katu ka sngi kaba ki nongmihkhmat ki jong ngi kiba don burom, to ngin ai ka jingthap kti kaba khraw na bynta ki MLA jong ka Voice of the People Party. Ïa kaei kaba ngi phah ïa ki sha ka ïing assembly ki leh ïa kata. Bad phi tip ne em ko ki paidbah, ka burom, ka shad bad ka pur ha kylleng jong ka jylla India, jong kiwei pat ki jylla jong ka ri India hi baroh kawei ki tip ba ka don kawei ka party hadien 50 tylli ki snem. Ki ïohi ba don ka party hadien 51, ki ïohi ba ka don ka party kaba nud ban challenge ba phim lah, kaba nud ban ïakob ba phim lah ban lehkai bad ki nongshong shnong jong ka jylla jong ngi. Ka pynpaw ba ngi don ïa u nongïada uba skhem bad ka pynkhynñiuh. Bad la don ki na ki thaiñ kiba shathie shapoh South India kiba ai ka jingkhublei ïa kine ki saw ngut ki MLA kiba ïeit ba thon ka jing. Hato kam la rah paidbah ïa ka burom ka jong nga ka jong phi? Mynta ka jingim jong nga jong phi ka don ka jingshngaiñ. Namar ki ïeng ban ïatai kumba phi phah ba ine i dang dei i nuksa i barit. Tang saw ngut ngi dang don. Hapdeng kum kata ka jingdon tang saw ngut ki ïeng bapli Kynrad. Da ngi ngi phah man ki constituency ha kane ka session kaba ar, kane kaba nyngkong ruh. Na kylleng jong ka jylla la phah ki mat ki jura ka jingeh. La thik.